Kasam ke bandru fofra, ya orang ba jing ruai, kasamu David ka jing ruai. To ai ba ublay un yeng, to ai ban pensapret ikinong shun jong u. Ai ba kitaro ki ba shun ya u kin pet yap hakmat jong u. Kumba be no ya katdem, kumta to be no ya ki. Kumba ka beting ka no hajan ka ding, kumta to ai baki beman kin du no hakmat ublay. Andrei to ai baki ba hok kin kemen, to ai bikin risa kamat ublay. But to ai bikin shat kemen, da ka ba sngok kemen. To ruai ha ublay, to ruai ki jinya ro haka kerteng jongu. To pun ya kelinti ba akmat utaw ba syong kulai lingba ya ki riklau, ka kerteng jongu longu ya, ba to risa hakmat jongu. Ukpa ki kun swet, ba dunong bishar ki rukentay. Ulang ublay haki jaka syong kabakho jong ublay ubu yaki bamarway haki yeng upen mi no yaki koidi syaka jingman bha and rei ki bale kiat ki syong haka dew ringkyang au blay haba mela let mi akhmat lagi brio haba mela ya lingba ka riklau sela ka khendew kala khnyu ki benengru ki la her akhmat ublay utau sinai ken ulak nyu akhmad ublay o Israel mame au ublay mela pha akerhai yau slap mela penskem yala ka jingyo kenti haba kalathat upat ba jongme ula syong haka me au ublay mela kre na kabanta ki baduk nala ka jingbha utrai u ai ya katakaktin ki kentai ki bapen banai ki khobor ki la long upat ba bakrao kisim jong ki patyapam kila phet yap te kata ka basa halayeng kaya sam ya kajing lute pentia hapdeng ki jingker langbrot kum ki thap nyang ka paro balatap da ka rupa bat ki snare jongka da ka ksiar bestem haba ubala baro ula pensapret di kisim haka kala long kum ka bahap ka yor hasalmon ulum ublay long ulum bashan ulum bajrong long ulum bashan balay piyakmi maddong pi kilum bajrong ya ulum ba ula imon ublay banlong ka jaka syong jong u utrai un syong ru ha u junom ki kali ublay kilong arpo hajar ki hajar ken utrai udon hapdeng jong ki kumba ha usinai haka jaka kentang melakiu syajrong mela yalam rau ya kejinglong rau mela pedeng ya kejing ai hapdeng ki brio wat hapdeng ki bakiatru ba utrai ublay unyo syong batki tolong belakar khu ya utrai ubahala ka sngi uba ya kejingkit jongi ublay ken ubalong kejing penem jongi sela ublay ulong hangi ublay kejing pelat badau Jehova utrai ki dei jing lat em na kejing yap Henry ublay unsum lingba ya ka kli kinong shun ya ka snap kli badon shnu jong uno uba nang yad halaka pop utrai ulaong ngan walampat na bashan ngan walampat yaki na ki bajeliu ka duriao ba men yo we ya la ka kejat haka snam ba utli ki kseu jong me un yo ya la ka benta na ki kinong shun kila yo I ya ka jinglet jong me au blay yaki jinglet ublay jonga ken usim jonga syaka jaka kentang kinong ruai kilalet syashua kinong tem jingtem kila bud nadien hapdeng ki samla kentai ki batem yaki kanjare to kurku yo ublay haki jingya seng ya utrai ken pi ki banaka pukri u Israel hangta udon u Benjamin ubaret unong sensyar jongki ki bakrau batri u Juda bat laka dorbar kiba kraw batri u Sabulon kiba kraw batri u Naftali ublay jome ula hukum ya ka bor jome to penskem ma ublay ya kata ka ba melale na ka benta jongi namar ka temple jome ha Jerusalem kisim kin walam ki jing ais ngoba hame to sneng ye ki marat kla kiba hakika ya upat ma ki masi kertong lembat ki khun masi ki kinjaban rio nda ka ba yu roj hapo ka kejat yaki sba rupa ula pensapret yaki tangki kenja benrio ki ba id ya katma ki ba kraw batri kinya wan na Egypt ka Ethiopia
kan penkloi ban kener ia lagi keti show blay to ruai hau blay piki hima ka khendau ato ruai ki jinga ro hau drai sela hau tau ba shongkulai halor ki beneng jung ki beneng ki ba hadu min barim hakmi upen mi ialah ka jing sawa bat ka taru ka jing sawa ka ba jam to pendai ka bor hau blay ka jing don burom jong ka don halor u Israel bat ka bor jong ka hakisoy au blay melong ba itrim naliki jaka kentang u blay u Israel u ai ka bor bat ka jing klan halaki brio tolong balakerku ya u blay